Wat hapdeng ke jingdon ke mukuduma ke benangnya cakmat ha Meghalaya High Court ha kabaide bat ke jingdawa pan Lehniam dak yatra ha Krem Mawjymbuiñ ha Mawsenram penban ha ke step khat artrik nailar arjar pusau lalap ikitiar gitar ki bas pensaki bakaladon ke jing Lehniam Jubor ke ba omla bantep ke deh nen kasi lani min ya kini kitiar gitar lalap de kiri Rung ba bat kisamla snong ha ka wat ya ke Tala wo ya ke kerdop bendung syakati ke caka cngokai ru la Pynpait kita kiri Rung ba bar kisamla kilayo jingtep bakidon kinong snong ki bai ya ka wei ka kali ka basi lama rongso hakmat ka kherdop nar ha ka pon riwji henne ka stem kalong ka balengo bakilayo ban Lehniam hapdeng ka jingdon ka mukudama lapen sngo kita kiri Rung ba samla hadu bal pelaj yakni khubor ki bor pulet ki dang penlong ka jit bnia ya ka ka caka bat penlong ka jingtoken bat nakaliang ki bor snong ru kila ujo da ka jahar kuman skudo ba ka jingkentai ka dorbar snong Mawsenram ban ait no objection certificate na ka benta ban penlong Lehniam ha Krem Mawjymbuiñ kala penlong ya ka yatra ban mudui ya khmat ka ying ka sheri ha ka ba ka ying ka sheri kala batha ka dorbar snong ban sim ya ka rai Bu pisah mai bro. Abu pisah mai bro. Habatin, pej bahagi ki shab plus F. Ka plus F? Hakabam bangi bam dunaki eki bataye kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka shab plus F haka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam kta ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya